Hadian bagi Sarkar Jila Kelapin Bena Ben Ai Kerteng No Ek Maulai Bypass Daka Founder Strong Kaji Road Nakaliang Kuri Khasi Channel Keralit Ya Kendu Ye Kurim Jong Iba FS Kaji Ikong Serita Lingdo Lembat Iki Khun Bat Kumju Rui Ki Katu Kat Ni Ki Bajudan Senda Bat Iba FS Kaji Ki Bajutip Ek Jing Terang Kablas Lem Bahajong I Ban Pun Urlong Lani Ban Yo Ban Chnai Ke Surok Maulai Bypass Kumban Chupan Kan Mau Kani Ke Surok Bypass Ke Barung Na Mau Yong Rim Ban Mi Shu Umshing Mau Kan Ro Kadai Ka Mati Ke Jong Iba Founder SKG Ke Baila Ya Khun Deki Snem Ban La Ban Pun Urlong Ek Jing Terang Ke Jong I Ke Bai Perkhat Ek Jing Suki Pai Ba Kham Tami Ki Nong Maulai Kari Khasi Channel Habe Ikran Be Ikong Sarita Lingdo Ikurim Jong Iba Founder Strong Kaji Bam Kwai Hedwar Blay Ilapan Pau Ke Jing Skongu Ek Sarkar MDA Ke Bla Ai Nam Bat Burom Ek Ni Ke Surok Maulai Bypass Haga Kerteng Ukurim Jong I Ubratre Shitom Shisha Ban Per Urlong Ek Ni Ke Maulai Bypass Haga Jo Kapor Ikong Sarita Ila Ai Kublai Ru Yu Dr. Mukul Sangma Ubralong Menteri Rang Ba Ke Kapor Ban Pendep Ek Te Ke Surok Bat Ke Jetre Lang Ke Jong U Bat Iba Founder SKG Nakabenta Ki Kampen Roy Hamaulai Nakaliang jonga nga ay kublay ning kong yapi ba almar piwan nakabenta kata mo pidon ka jing sngo kit kli namar pir pilalong way na kibriu ba jutip ha ya kini sinong maulai te nakaliang jonga hi ba faun ilong briu ba tristom ilong briu wi i jengai bat kawe kaba kham sutanat mangi kum ka yeng kalong ba ublay si sia udar rengkat Haga jingyat lenti ke jong I kum nong mi khmat ilalong briu uba dorengkat sibun bat ke yeng kasem ki khun ki ti ipet rengkat ibu ke skul ki khun bat rengkat bat upai ba habila long kum MDC kum MLE ilalong briu bai I jengai hadu kata om tang ya ka jingerap iki pai ba nrei idon ke jingi I jengai ka vision kabama I don hadu ia ka surok hadu ia ka linti sengkien hadu ia ka babon ki benta kabama I kit kli nakaliang jonga kum I kurim jong ba founder strong kaji na ai kublai ru ya I Dr. Mukul Sangma I balong chief minister ki por ki ba ma I lalong kum MLA lalong kum minister rengkat bat ka sarkar ka tim ka jong I ai kublai kerpang namar dailing ba ka tim walk ka jong Dr. Mukul Sangma ka bala ai kini ki roads bala ai kini ki jingdon kam jong sinong maulai ha ki por ki ba mai lalong kum unong mi khabat jong kani ka sinong maulai ai kublai kerpang na bata jong iru bala don rengkat bat I ba founder strong ka ji banya tre rengkat bat ka sarkar ka jong I ki por kaliang jonga hi nga penpau ka jing sngu komen ka bakrao ka bangade ban ai jingero ya ka sarkar ka jong Konrad Sangma kum chief minister bat ka tim ka jong I bakila ai ya kani ka nam rengkat iba prestun ibalalong deputy CM bat ngada sngu komen namar ka nam ka burom hi ka ya lingba ka jing tresitom ka jong I bat ka sarkar ru ka I bat ka sngo ba dei ban ai ka nam I bakan sa wan im don shu kani ka perthai rei ka nam bat ka burom ka jong I ka yai sa bat ni khmi lenti kan ba kum ubriu shisha ilong briu ba tristom ban yo I kani ka surok I haban pensuktu hadu ki trai jaka hagi tu ki por ki banga ngadon rengkat bat I ngaju perkhat kumno ban yo I kene surok kalong ka bae ban hab I kendu I ki trai jaka henrei nakaliang jong I kumunong mi khmat ilek ban ya kendu bat hadien ki trai jaka baro ki don ka taka mensim ban ai pat ya kani ka jaka namar ki snguthu ba ka don ka benta ka bakrao na ka benta ba ke surok kali ki jing deng kali kin kham kelut kan te nakaliang jonga hi ngapen pau kani ka por ka jing sngo komen ka bakrao ya ki bayadon rengkat bat I ki baju trei sitom rengkat bat I ka por bi long kumunong mi khmat ki ba ai I ka ketika mon ketika diang bat ki baju yarap lami I
haki babun ki bentah jong ka jing yai lenti ka jong i kum unong mi khamat tenga ai khublei kerpang ke new chief minister ba dia ka tim ka jong i ki bala ai ka kerteng ka jong i ka ni ka surok khublei shibun ya ka jing sebun ka jong ki makin pensa nam ya ka kerteng ka jong i kum UMLE ubala khlat no nakani ka perthai Nakaliang ki khonshin rang iba founder strong kaji glapan paulang ka jingsongu ya ka sarkar jala ka bra ai buram mi ikpa jongki barklai thuru ba ikpa jongki hagapor be dang em ikhampulut bun kapor bar upai ba kamolai Apaan pensyai pi ba ka jing im guding ba khandai po persen ka long bai bot pai ba ten rai ngi kum kai ngim sngo bisni ngim sngo ngim dan yang ta ka jing sngo bonong ba em ni bisni bi pai la let bat pai ba andre haba i pa jingi dan ki brio hani hiang ngiru ngi don lang bat i te kata ka bani kong ngaso bon ai ka buram yo blai trai kam ni kong do bat ka ba ar pat kalong ba ni de ban ai ka ni ka long ga ta ka jing khoblai nom ta ka ni ka sarkar ka bala ai ka ni ka kerteng jungi i ba jingi bolong founder strong kaji no sungo kum ka yang ka sam hing dap da ka mangsim ka ba sungo nomor ba khatkum ka jing trai stong ka jungi kelapan pau shisha pat kami perthai men ba idang dan hapok ka government ne semo ngapdong porbedong long emeli pa don ka jikan tho niki para snong jungi kinong molai ki bong ba kani kai mo menchua porbodan kete po VIP road men ba kadang don under construction under process mo kla snai ka to andre ka padang snai ki iba ka slam dai bat kala butu lut ki yang kisam mo hatu kapor ngak mau ba ipai sa pang sya kran re hadin bot pat kata ka jingya enti jong kata ka surok pat kalong ka itna do kata dai kata kalong ka itna do kata pila bani menta ngila ban letang lai 4 minit ngina poi sa po umro airport te kalong ka itna do kata re ka bakham itna chuchu kadai kani ka original vision ka jongi ka bolong nandu na po moyang ka poi sa po mo sa po nihu lat nihu te kata ka wei ka bolong ba tof mo ba ka decision ka ba sim kalong ka ba adu kata ka kalong stone kumuri upat ba bislur usim ya kan decision mali kendo ki brio namar kalong ka ba adu kata ta ban ban convince ki brio ban ai ya ka jaka to ka por hendrai kum ba email jangai la batai hadin habut ba sim ka decision mod ide min yo ba ya kata ka thong te kum ba kalong tapat ngina yo si sa yo so pat habang yo so pa ngi kum ki ngem kwa ya ta ka burong ka ba ngi di ban ai kerteng ring pa kri kot khbor ka lami kot khbor ba kani ka surok ka ban ai hauta kani ka surok ka ban ai hauta mo ngim kwa kata ngup ka yeng ngim mi chkhmat banong ba ai kani ka surok ka kerteng ring pa jani ngim kwa ka long ta andre bulai bakhrabor bulai bateplut bat bulai hi bo pa ga jing tristong ring pa jani te kam kwa banong ye neng kwa ban ai khoblai tang ya phi kum ki prasu ki bawan hani por dichangi nim kwa epi ba bin wan ma nim kwa buram andre ka dei ka jing sutna ka jong phi lesi ka jing kwa ka jong phi ban wan cha phi jing ban ka jing sumo ka jong te hani ka poru ai khoblai ru yaki nong snong mola hi bor khoi mo hadin bai pai la khan no ka pau pat ka so jing ka bolong ka ni ka moi bypass nang ta madan he ko ni ka wai nang ta ki bahe ki barit ngamla ban je mo ki babun pelan rai ka bahe kalong ka mulai bypass nang ta ni ka VIP road nang ta pat ka madan he te kini ki proses ki bai pa jungi ya gelong dekis na mo dei tang musli kindo yo siam ka propor ni kindo yo siam mukul sangma tingin pelong ya kata tournament ka ba kumangi ai keteng haki hai para jungi reverend misak kar ngor tiga dei ka tournament ka bai pa ikot yaki ini ki kena sama bagi julum lang buat cash prize satu kadai silak buat ka bike mo ka bai ai to por kadang man of the tournament dia kata ka por ngonra yo team minister mo dr mukul sangma te arsin kenti ngonra ya kata but haba mukul sangma dr mukul sangma la ipat ya kamadan bolong kata kata ka por yo la ipaman keren ken bang ngidon kam ya kamadan ka bethamai kalong kum ta ka vision ka jong i kalong stone mut ka balong ka bakhan bor mo i sen boy ang bu ya ka vision bang nyo ya ta mut ide banyo te kum ba ka pa ta pa nyo sisa pat kalong ka ai ka ba
kabang isungo kum kayeng pat bayo ban ai kerteng pat ya ketika mulai bypass kum ka founder strong ka jiro te tangna kani kinti makandiat komisi mo kalian jonga asuban ai ngu ni kongdu yu blade trekan ran mo bulong lam kat bakaying kesamjungi ha kapor adu kapor bi klat ipa bat hadu ni kapor mtang ilong bi kumju hi bat ngi sngo ba ipa I ka khuingi bna baneng mo ngimlong kun sweat nrei na kalian jonga asuban ai khublei ka bar kerpang na ya ka government ka jong u konrad sangma mo bakila ibet ban ai nam ai buram ipa jungi balong MLA bat MDC berem jongka mulai konsumsi hot shisha kalau ko ba ban pen urlong ya to surok mo kapor ba ilong MLA pa na marba kung ba ila ban rap ime ilong ba iha balit ban tusu ikitra jaka bat ka simpor hadu kata ba kita jaka kinwan ba kinyo banwan hiyeng kin ban ong ba kila menjur ban ai kata jaka henrei ipahi nadu bilong ya yulalong nomi kmat mo MDC ban MLA ban hadu ka bailong kumu menteri jong ka trat urban affairs ma I lalong breu shisha batai stam hadu kata bat kumjuru ayat ka moto ka jing ima ka belong transparent and accountable to the people of Maulai ka belong ka jing shai ka jing khen jing dia ma ka liang ka jing pelut ya scheme jong pat ba te na kalian jonga na kalian jonga nga sumpan ai ka burong ya ka cabinet hi brokwe bekla menjur ban ai ka kerteng ya kan ika mulai bypass kum ka haka kerteng ka jing pa jing iken balong founder strong ka jiro te na kalian jongar wa so benut hadu kata ba ipai ale no kham kloi mo na marba hapor bi shong ka ban ni idang don chibur gi ke idang ya kan chibur gi ke ban le nak bata ka shong mulai nrei pat haka por bi ram no le se pat ba mon chui te kata ro pa digawai nrei na kalian jungi idang ya yo ban dislok pangi om dang kwa banle kita banle ka widening of road mo ya ka Maulai VIP road banle ka second phase ban penhe su ka surok nang bakala ban pensuk ya ki pat ba ki bawan na po umroy sidu Maulai bat kumjuru ki balik na po Maulai sidu umroy kang bakan pensuk hadin habut ya ka future jangki long din mo ki ban sawan teni kong nga penpau ka sungu yu blay mo bom shuni no ngi ora plan kini ka por ba jenjar kumpul ka pojo corona dan ilong kumni ka bang ilong te di ba ka jingdon kat jong play bom shuni no ngi te aku play pi press mo klawan ani ki jungi te habang ayo so mo habang ayo I haki media ba ya kani ka surok jong ni ka mulai bypass te kila ai ka nam kerteng kum founder strong kaji road te so bai de don hok sa banyu tak kerteng ma te ilong sa along pre-system khamtam kumbang yung ka development nung kemarba kini ki surok ma diki way naki kini ki lat bagin kepikan long kaban penroy yak sino ka te di way brio wini brio ma badan bai jengai badan ka vision ban pelan kumno ban penmi khamtam hakini por meta ka sor silong jingi ka along sa wala ka along bahe nrei haka ni ki surok pat labun than ki kali ti ka I jengai te hakpor ba I plan kini ka surok ti nadu nani na I ba ni hadu opom ke suka blok teng nadu tang na mo yong hadu ban poi ha hani ha hayo hani hai stanjep ru ki poi di ki teng ki poi di kenta hande ni I jengai ti plan di takwe surok pa banwan na ni na mauyong ban poi hanu ni hu te ban lat ya ka ding deng jong kali ban poi sa pom te ki breu ki ba sa takwe ka liang pat ba sa selem kha ni ki ba sa 10 ba sa sawi ka liang bom de ban ya na ti na surok na pom te ki ala na te mut kum ka jing tip ba ki along 30% kala is ya ka traffic ma ti kani ka way na ka surok ka balong don kam hadu kata ti kadai ding to system jong iru ba kum nomi khmat hadu ki por sansnam jong I la saban long la saban pin kongu moi ki trajaka te nga ni ka por matarung sim kani ka lat aku kabu ban ai ku blay moi ki
try cakap mah ki kamtam ki sinong lang libun blai nak amin sim ba kulut mah ban rai ni ka surok ti sakawai pat mun ong ba hakani ki long hakani ki sansnam ki ba along ti ki bun ba ki scheme ki ba ki layo ban wan ra ti hakipor ki chong i kalong nam ka scheme kalong 6 crore ti kalong 5 crores hendrai long shau jing tres tom jong i mo jing tres tom jong i lala ban penwan ra hadu 6 crore tam ai ka scheme ti ngan peniru hani ka bementa makane ketika achievement report hakpor jong i sansnam ti lingba kani ka achievement report bolong transparency ba accountability mo ti ala saban honra ki scheme tang san crore hendrai hadu 6 crore kat kum katam MLA juki ba sisin tang katam lala bermara hadu 6 crore ti ni cha kalong kadai hok saban makerteng jong kanam jong i hakani ka surok mo bakila ai ka jong ka sarkar jong konrat ki sangba kila ai buram i te kani ka chimani po ka isa ba dei hok saba enjoy kani ka nam ka buram ka jong i katkum ni ki khamtam hakini ki arphotli snam kam nomi khamat mo life term ka asal term ka MDC ban shi term kum MLA la saban sakri hok ki ba bat sakri nadu komensim bat long sau bri patristom ti bangan pengkut opang ai kuplay ya kani ka sarkar jong konrat ki sama bat ki minister jong i plasim ya karai bakin ai borom yang ni urang ba mo balik no ni pertai ndai kum boong ka intin kasimo im ka kerteng sakana ti ka long ulang sa ti tang ni kentin hi kublai sibun Nakaliang kikatu kat ningut ki bajudan senda bah bariba founder strong kaji ki bakentup yu Dr. Marco Mitri berupa jadi empasai moit kila penpau ke jingsko kemen baka sorkar MDA kala jer kertengi ke maulai bypass haga kertengi ba founder strong kaji kabade ka mati baka jingtre shitom shisha ke jong i ban penyoi kate ke surong kemen kong nga penpau ke jingsong o krau ke government namar ba hoi walau bro musim dan show ka kerteng ke jong i mata ka kenting nang ni ma ba ya kata hi ka surok bypass ko makalong le ka way ni ki kam gi barat ba mo mi urang ba ulale ha ka ba hoi wala da ha ka por ko jong i ilash aram no but im sim no dan show ka ni ka sla kan do lala ya ka ban pedap ni project ko ba wara na ka ka jingsuk nya ka le kawan ka ni ko kanong ikinong mulai Hukum juru ikinong shong jong so shlong pro kawai kumno bangin la man weng na kani ke hengkali te hagabi dei hi bakini ki kam gi bobon bi ba phone bakli bam simlaton show kani ga slakan do ya bam kwai war jong play ka e ga ba government hi ga le kalong ba kan im ka kerteng kan sa kanam ko jong hi te kum wei ni ki rirang ba bu ji don lang hak tia kejat padi ngalai juya don rekat lang bat ina do apor ba i sedang manrung sya ka sing kongres bat hak ba apor wi larung ka sing kongres ngalalong kumu jurnal secretary hak to apor bat ni lala ba nombala great history ba hak te ka apor ka sing kongres ka yo manrung ban sok tia hak shnomulai kumu MDC bat e ki por risni hi ki yak bat hak jingi kendo hi ka junga bat i ngalong ba ubriu hi ba kha pomo na mulai baka snam ka jung hi ka ot na kam ta ka bet ka byang jong shno mulai udon ka jing ang lot ka ba crowd na ka benta muno ban wan ra e ka roi ka par shno mulai kani ka project ka bangi tip menta kam ka mulai bypass ka di ka wai ni ki kam ki barat ba chu ni orang ba le bat uju pen kan mau hiru yangi ba komonomi kman udon ni ka ta ka mission with a vision kani kam dei ban ong ba Hajing Shah baka syukut tang tai ke gi ba phone yang not ka long idang khmi lenti la daw play hu ibet kum ha ta ka por ka ba idang don ban play ban wat lat su kum ban teng su ya ni ka surok ban yarap kham tam mi ki duk isok kata ka long
ka surok kaban sedang na mau tawar kaban le shadut ni kirems bakane hi ke jing tmu hi ka long ba menyerap kham tam gi dok isok bagi bapang gi bestom nang ba la ban pen poi kham ploi ki syakate gi jaka but ni sngo benot bagi jing klat no ke jing i batang steng por ko warla ga jing do dong ko bakrau hi ga shno mulai bro ko we namar ba ngin khamnya hagen ka siet ke jungi lan ya ka ri ke jungi mengin yok kum kini ke jai nong yalam mo briu hi bonot ban sei ya ke jing lot ke jing set ha jing long ai mele ke jung o ha ki santuli ki snem mo ngin kham nyar ngin sem lai no i ba thrang ro i ba prasang man le i long we ni ke mele jong la ban ha ti ko po te kum kini ki nuk sai ki ba crowd ki bong ni rong ba la le ji shang ni la dai hi ban ni nak mi ti be ki ru no mi kmat ni bot den ni ke mas kan bi ki ru ken sim kum ke ni ban ta te mdai tang ke ni ke kam ko ba ba bong ni rong ba la le ki don bon ki ru ki kam kum no ban wara ya ke jing kala ka sham ulai ni i ki don ki surok ki jing ti ki sin ken hang ne po shnong jung ni ba long we ni ki bot lom ni ba yarap man light ya ka thing kali ni kan mau ni ka surok ba nang ne na muri ka man le shop po jing thang brio ya ka to la le ka wai ning ba ka la ra ka jing sop haru ni gi sni bo man ta nang ta shu shu ni i kum ba ka long ma tan he mo ki bi rang ba fi le ka dan ka ma tan he ka to ka le internet ka ti jing tre stom ni ngem la ru ban klet ka wai ni kam ki ba ni rang ba le ka long ki jing wan ra ya ka siam har di lo ni ka mau ka ti ko por ko chip ni so wan why hi ka nam ko burang ni ba phone ko bala klano ya ke jing tre stom ko jong tingi so bonot ba kum bini ki nong yalam ni do no ha ke ka shrom mo lai ka bi ki jongi ba kam tam na state ki jongi ke tang ki ne hi ki ken ten jak na ka liang ka jonga ngam ba kwa hi ban nyau tang hi bo bun ki kam ni mi lenti ba ki we ki nong yalam ki ba don ha ke ka shrom ki jongi ken le e ka ne ko sa ka ba ma ha ba ngi wan ra ya ke jing dia ka ba sai kabat jong pai ba hi tawa kalong ke ke ba istana kalong hiro no sa ko ba na kam ta ki wei pa kin mai kama ta ki ne ko ba shi we ni gibre yu la don hasanda ba phone but a por bang le achievement report fina kan mau ha to ka snam ga ba i araja khapra bang publish achievement report ka tu ka por bang ga bypass ki ran stang excavate ki ran snai ka surok te ka larung ha po to document achievement report te ka la tikana hi ga de effort ki jing ba phone but shwa kata ngi kin mau hi bai ba phone kum no i negotiate bi ki kur ki jat ki ba di try ki jaka ha po bai pasi mat khlem don ki jing cio ai man ti na ba ki jing kran ki jong i ni ki kur ki di try to ka khlau long di bun ki ong te ki la shu ai ka jaka ban sna ki bai pas ki intervention ki jing hi ka ba pelong ba ki sayo in surok ka ba benta ngi su thu ba ka de ki ki jing i jing ai ki ba phone mo don ni ta ki jing thu ba on pen bhai ke mo lai pen mai mo lai lai i ke jing dheng kali jong mo lai but hello ke no rem ula le bun ke te ka wei ni achievement ni ba found ko so sha ga achievement report ke de ke ga mo lai bypass te ni na ga yang ko gi brio ki perlok ke jan ba found hasanda ba found boleh don bentalang ha ki vision ki jing i ben trade dam da mo lai ni dap da ke jing so comment ba government ga announce ya kerteng jong ni surok ka ba dei hok hi ban le che kerteng jong udah perlok jingi wala pam kuai mata adwar blai hendai ba ai ba nam ka kateng ju ikan sa lima kali surok tingi songo ya ki nitet ba la da kamdon hi kata kajing kersil ba kajing lipin kan mau na kadon kali yang ka ya ba kibri ka government hikan kan mau ya ka kateng ju uni brio bala initiate ni ka surok tenrei nga songo akan mau ba hau araja kat khandai iman naga group jing ba table pathau ba long mentau MDC jong mulai kila lek ya kendo yu JD minister habna Julai mat ngalam bakla ban lek pen kan ma wan ai ka ya ka memorandum hau JD minister ban pan ni ka ban ai kerteng ai nam no te surok ka kerteng jong ba founder strong kaji tingi songo ru ini group jing ba te ba pathau ki ban le sha wala ki dei para be kun election persya hindai kim klet pre ka jing na ba ka dei pri jing long bagi brio ki shimi ka merit ki jong brio ba found deserve ka merit ka ba le ya bun hamola ji sha ka ba le se mo ni kum ki bala kam jan hu le singin ong mangi sha ande bunda don su ko pertai don ni isu ji anong ngin nang ye pertu ka teng jong ni bu hang ba
bolong perlok bajan bangi bagi kamulai ngimlen kadu nong sibun ke jimam don syu ni orang ba ada umdei mengenal kum nom ikman de jing don ju unyai pen kan mau unyai yarap lem gi paran mikmat bikin perkhat pada segi bagi kam nong kamulai ti bun gi saya ka vision dokumen ke jung ke bagi po pen mi ho araja khat pra kibun gi ke ibu thunu sya bun le nam ta kamulai kawai ke achievement hawa to por ni mulai bypass kan pat dep ka balik sia ke jing kan politics ki ong ba tip kawan dep na kabam dep mo hari platform election hindi minta pada apa brio don syu teng susi nomor ba hapo budong don ngim jula panai u ni kaburon kanam ke fact kalau ba jingram ke ju itself kalau dai ba kalau dai lupa kata jing ba ki brio ke mi i kini ki kami peri te mulai constituency karon kami ki brio ki balong kumba found hindi don kam pada ki nong kipai ba ko begini itu pada unu brio ba tre ni kom tre kom sisa kum nong mikmat constituency atau ba found ni don government untuk por di kalau ila sisa ban pai ban wan ra ki project ki bahe apa mulai wan ra ketika ban pai kan ya ni stadium po manan he ketur kare gue achievement jumi le sia gue kesni kani kan di ban wan biang le si i li bendon kerteng na man kerteng jumi stadium di menta ni sungu ai ba ya government wa finally kalau ai ya kerteng jong ni bypass road kan wan no kerteng jong kerteng sa nami ba FSKG kalau jing kan bahadu kata-kata yangi kum gibriu ki bajan bi ba phone kum gi perlok ban ngai ya baro itu gibriu ki ba ju ie be jan bi ba phone hagi por bidang im por bidang long no mi kman